Mynta ngin ïa peit ïa ki program ïalehkai kiban ïalehkai mynta ka sngi bad lashai mynstep. Ha ka jingïalehkai ICC Champions Trophy 2025, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka England. Bad ïa kane ka jingïalehkai yn ïalehkai ha ka por 2:30 nohphai sngi. Ha ka jingïalehkai Indian Super League ha ka por 5 baje janmiet, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Punjab FC pyrshah ïa ka East Bengal. Bad ha ka por 7:30, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka FC Goa pyrshah ïa ka Kerala Blasters. Ha ka jingïalehkai Serie A, ka por 7:30, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Parma pyrshah ïa ka Bologna. Ha ka por 7:30, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Venezia pyrshah ïa ka Lazio. Bad ha ka por 1 baje 15 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka Genoa. Ha ka jingïalehkai Ligue 1, ha ka por 9:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Lille pyrshah ïa ka Monaco. Bad ha ka por 1 baje 35 minit AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Auxerre pyrshah ïa ka Marseille. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, ki jingïalehkai ha ka por 8 baje ki long ka Mönchengladbach pyrshah ïa ka Augsburg, ka Wolfsburg pyrshah ïa ka VfL Bochum, ka Mainz pyrshah ïa ka Saint Pauli, bad ka Holstein Kiel pyrshah ïa ka Leverkusen. Bad ha ka por 11 baje, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Dortmund pyrshah ïa ka Union Berlin. Ha ka jingïalehkai Liga Portugal, ha ka por 11:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Benfica pyrshah ïa ka Boavista. Ha ka jingïalehkai La Liga, ha ka por 6:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Alaves pyrshah ïa ka Espanyol. Ha ka por 8:45 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Rayo Vallecano pyrshah ïa ka Villarreal. Ha ka por 11 baje, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Valencia pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Bad ha ka por 1 baje 30 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Las Palmas pyrshah ïa ka Barcelona. Ha ka jingïalehkai Premier League, ha ka por 6 baje janmiet, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Manchester United. Bad ka jingïalehkai ha ka por 8:30 PM, ki long ka Bournemouth pyrshah ïa ka Wolves, ka Ipswich Town pyrshah ïa ka Tottenham, ka Southampton pyrshah ïa ka Brighton, ka Arsenal pyrshah ïa ka West Ham, bad ka Fulham pyrshah ïa ka Crystal Palace. Bad ha ka por 11 baje, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Aston Villa pyrshah ïa ka Chelsea. Ha ka jingïalehkai MLS, ha ka por 6 baje mynstep, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka kynhun u Lionel Messi, ka Inter Miami pyrshah ïa ka New York City.